Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Uba polling do ukartong naga UDP la yo ya ga job don buram daga ba pelim nendang no yo ba Mohendro Rapsang MLA Barim na kaseng NPP na West Shillong constituency. Ha Shillong West constituency don bungut ki kertong balayathu nadu ka Congress BJP balayang do ba Ernest Maury president ka state BJP. Ha ga job uba pol kalong ka buram ka bakraw yo uba polling do lasan ran daga kurim jong u ka kong sweetie pala. Hapneng ke jengjop ginong Krishan UDP ki penspong ya uba apol. Ni yang ni kecil tu pihak kesian bawa ibu tahdin lah sab semua hau ada terperah. Kadai buram gedlong jong blai ngadi dang u we naki atiar ki bau pendon kami ngah na ke benta jing syakri bat ke jing ai jing elam ya ki pada kebor ke bangi don kadai nak benta ba yangi ba ngin pendon kam ti lada brio udon ya ka wailam bat ubu hajim bu bat jupet ya ka kan kem sarang jengala pendon kampe kat bala ki atiar kebor ki bedon hak ki jonga ngastunat menong ba pendon kam iki klem dale ben ino Kalau ayu bikin ki halau kimat jing do ada ketelag sakut tak moral isu ILP tem motor. Ni bun ki issues but ki problems henry ngi dei ban sai pat ki nongelam ki bakham he isu ban ya ka sai jong ki problem ke